ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kasin Xavier'S College Umoid Hakalai Potrik Nailur Arjar Pulai Kala Rakhe Yakasngilek Men Jong Samla Pulie Nika College di Arjar Pulai Hakabau MP Jong ka Shillong Parliamentary Constituency ba Vincent H Pala ulalong kum kongsan ringkat ka Jingdon Lang Jong ka MD Barem ka Deborah Marak kum kesembut kongsan hakani sngila sakilang nadu principal Jong Kasin Xavier'S College Umoid Dr. Sunny Augustine ki phadar ki sestar ki samla pule ki nohikai lembat ki kimi ki pa Jong ki samla pule la pen Shongshit ekni kasngi de ki jingrai ki jingshat pat ka jingpen i ya ka phlem ka la kerteng suot tenjang bat drops kum shibenta ka jingpen chai ya ki samla pule ya ka jingshir khai Jong drop Kani ka Umoid College ka way ni ki ban pau tha na mar balai ka jing tristam na do ki principal ki khada kunjuro bat ki no hikai ka jing hikai bi yo na kanyam ni sno tho ile de ni yo ki jing hikai ban tipru tu blai ni yo ki jing hikai ban i ve ni yo ki jing hikai ban buram i ve ni yo ki jing hikai hakunu kam ban penne pensa bat pan bhai ka reti ko dostur chomi Kini jing kai barok ni kum ki students ni tang ha ki school ba penyai kum kini ki school. Na kata kata simbang di college, kamde ka college jong niam de college jong phadar de ka college ka jong phi ka jong ka college bangin ha ki tri lang nambar kan kiu ha ki por ki bangalan. Rakani yang sekarang tu amin na sonde, orang dia sangoni yang menendareka. Saat dia dunia tentang negara cepat. Wanero ni amisi jamo cepatin Olai macam dan tentu ya la tak aja Pai chang chit di chang ki dong Sam na chana mat de pe sam pro chat no se Ya ka ang sun mai ya ai la re Ai ruk sun ai into the ni free Ki aktor la dong lupa itu pemersai ki dancers la dong lupa ba namni di bangni kita di bangni ro ki father from here di should di bangni ro ki magistrate komi sahab padan namni di bangni ro ha ki mentah ki pilot ro megi belabon ki mentah le ke policy reservation labon ki kente di bandon ki politician namni kana orang Deborah next you may be MP also because of reservations ha reservation so nanti di bangni ki polisian ki bapa nanti ki polisian ki ban le klub ban di bangni ki bru ki officers ki bapa ngakerman ki jing don jangkan ni college ni ke jing kemau kum kenta kasngi bakasngi banongkong jangka college week kan long ka bajok kan long ro kan sa kemau ke history jong pi jong na bat ki kimi ki pa jing